Shubor nakaslem jong unongsan hima. Unongelam ka kon hanyo trap National Awakening Movement uba Thomas Pasa habaya keren bat kinong thok hubor halor ka jingjia kabala jia ka sautrik unailor arajar arpulai bat ka jing pengat jong ki bor pulit ya ka sang hito ha ka section IPC shispa hanyo puwei IPC lai pusau bat ka section shispa san jong ka Meghalaya Police Act arajar shipho habang ipet ya ka jingjia kami ke jingjia ka ba kongsan bha ha ka ba ka sarkar kala penken ka section ka ba hanyo pulai subsection R jong ka Meghalaya Police Act arajar shipho nakaliang uba Thomas Pasa ula batay shishu banadus nam arajar shipho ka sarkar kalawan ra ka an Meghalaya Police Act ha ka section ka ba hanyo pulai subsection ka ba R la tho shai kedar ba hapo lai banai jong ka jingwan jong ka ne ka ain ka sarkar Meghalaya ka de ban thungno ye ka police accountability commission ba de ban don chairman bat ki de khot at ka ne ka ain ka ongru ba ki de khot ki de ban long ki brew ki bam don ka no ka jing tho bria ula ban rap ru da ka ba ong ba ka jing thmu bala thau ye ka ne ka commission ka long ban te la kam ye ka jingle thormor jong ki pulit bat ban aila dru ki pat ba ban ujor lada ka don ka jing pendon kam bakla jong ki bor pulit ya ka bor ka ikhtiar ka bala penkup bor haki ula ong ru ba hadu menta nadu usnam arajar shipho wala ka an ka ong hapo lai banai henry hadu menta kampat don kini ka commission habang ipai sa katu ka jingjia ka sautu September hangni ka jing ya tengku dari sang bahalang bat buat kulit kacing perenkam ni kikir gas tu kiri buat kulit bat kacing pengat ru jong ki bor kulit ya ki sang hitu haka IPC sespas ni buai IPC lai kusau bat ha ka section wa sespasan jong ka Meghalaya Police Act arjar shipho habang ipet sikini jingjia kami gawai ka bentah ka kongsan ba hakaba nakaling jongi nilaban ong baka sarkar kalapan kain ya ke section ke ban new pulai subsection R jong Meghalaya Police Act arjar shipho kumban batay say kedar ba nadu arjar shipho haba ke sarkar kalawan ra ka rekaan Meghalaya Police Act haka section ke ban new pulai subsection 2 la tho say kedar ba hapo lai benai jong ka jingwan jong ka nekaan ka sarkar Meghalaya ka dai ban constitute ne ban thungno ya ka Police Accountability Commission dai ban dan chairman dai ban dan ruk khot bat ka nekaan ka ongru ba ki khot ki dai ban dai bai ki badan ya ka clean record de ka kam jong ka neka commission pat ne lani ka jing thmu bala thau dan la patha ya ka sarkar ban thau ya ka neka commission lamba jong ka an arjar shipho kalong hi bante lakam ya kajing le thurmur jong puet bat ban ai la ru gi pat ba bagin file gi complain gi jong ki lada ka don kano ka jing penon kom bakla jong ki bor pulit ya ka bor ka ikhtiar ka ba la pen ko bor ki bat ngi hadu menta nadu arjar shipho wat la ka an ko hapot lai banai henry hadu menta kampat don kenika commission bat ke keempat notify ni keleng government ru tengi dan kedak jingkeli kaba ka sarkar jella habaka klem tung ya kene commission ka pausai kedar ba ka plilat ya ladi ban pendon kam bakala ya keyboard kulit na ka benta jong la jong hi ka benta ka ba ar pada ladang ipai satu ka jingjia tu sni ni tv ba ka artikel ka bakhat khandai subsection 1 ABC kaibor ya uwei powei unong India ba form association union ulai ba un hi dakalenti ba jai lahi ba un keren dan freedom of speech la dai persya ya sarkaru kaneka constitutional provision kadon ban island data kadau kijing ya ki ki ba ka pos ka por kum ki seng balang ni pai ba ki be mi surang kam dei be ki mi be ai endai kade ka jing mi kat kum ka jing ai bor jong ka ani but la dengi pai biang second ki lightly section ki ba na kaliang ki pulit ki la pengat
dan khot hajar ya kirong yalam tengka seng itu hak tugas ni mansai kedarhi ba kes IPC sespatnya pawai kenik IPC sespatnya pawai ka ong ba kino kibre kimla ban pendon kam ya ki jan ki baju pendon kam kita ki public servant kimla bandon kita ki jan ki bandon lang kita ki dak ki sin ki batch kini kita ter ki ba penyesrim bat ki jan ba pong jong ki brew kaan lani ki brew sarkar public servant di nakalian ka jong ni isar kirar ba kito ki jan ki baju pong sang itu kita kirong yong inda kim resemble ya kan dakanu hakanu kanu tiru ya ki jan baju pong ki brew sarkar Namar habi ong ka uniform kini ba ka important aspect jong uniform kini ki badge mah ki badge ka kerteng ki gendo ong hakilan kulit ki rang ter baro kilong spesifik ba ke habang ipet ya kani ka bentang isu tu sai kedar ba ka jing pedon kam jong kisang ya ka janyong kam dei ka jing penken le ka violation ya ka sispatnya puai kani ka sai kedar bat le se na kalang jong ka sarkar kariban sutu sai kedar ba ka sispa sa nyo puai IPC ka thau yano ka kadau yano om ban chu pengat klomar kat ba ka sarkar ka kwa labi pai sa ka IPC lai pusau tani pada ka kren bet sa ka criminal act ka bala commit tiga jingkali ka bami ba ka criminal act ka kumno ka NGO kala ale ba hapan pengat ka IPC lai pusau de ladang ipet ba pulih banyak bai kani ka sispa dia kani ka IPC lai pusau ru gitu sai kedar ba ka jing pengat ya ka dia ka seng halang hakan ni ka lai pusau ru ka turu ka bam dan nongrim ka bam mihak ni ladang ipai pat sa kani ka sispa san Meghalaya Police Act Arjar Sipo section ka sispa san kani ka section ka ong ba kiro pai ba kimla ban phong ni ka janjong kulit mah ting tik ki pulit sini ki phong jan ki no ki don ki rang ki jong ki don ki batch jong ki da thok to Meghalaya Police dan la thok to SOT dan la thok kat bari ban thok ka benta ka jong ki denomination ki jong ki Henry la ringi pai pada ka jan ba phong jong ki jong seng hitu ngam yo i ba ki thok Meghalaya Police de ki thok kanu no identity manong ban penisrim no ba kadai kata ka uniform jong pulit hang ni apo jela ka jongi tengi sutu sai kedar kini baru likely section ki ba ka sarkar kala pengat kim don nongrim ban lese ka sarkari kan hap man pek banyak ka hap consult chua ya legal expert ki biang chua ban pengat section ko me namar kawan ka jigil eran pada namar ba kajuk ka mentah kam dei syu ka juk ka ba menshua ki lai pusau pusau menshua ba sarkar kan lek kan momon dah kata-kata nak kalian ngajongi ni penram juri kan ni but ka ba kham sungsi kalong ba ka hak social media kala ayat ba ki video jong ka ji rumah tu sini okey ladang ipet sya ka benta ka por ba ka jia sendet tu ji ki ka por ba ki khana school ki dangwan school ki dangwan college wan ter ki reu pai ba no peli ki bam tib ki dang song kali ki dang yai sendet ka jia te ka jing kaung tiar gat kum tu ha surok bai haba ki komuter sini tang dong yai dong yang ki dang bon kala ban wan ra jing men sau yano reano dan bok tu sini kam dong ka jing men sau te nak ngat sarai nak kalian jong police department ki di ban long adkar ba khndiat haba pendon kam ki bor ki jong ki nama ka kamram jong pulit i ke di ban iada yo pajba om ne ban penkelumar penting yo pajba ban ka kamram jong pulit i ke di ban wan ra ya ka song suk song sai kata ka ba kongsan di bat atu sini kalau ngobos songsi ba ini ba wat ka ktin ka thli ka ba nak kalian jong ki police di kepala kila pendon kam kalau ka bam yahap ka society ka jongi but kan pencak boram pada yang police department borok kawai ya ka bangin kuah haka pathai ki mentang dan kam bai police department ki ban yarap yu pai ba ki ban snap ki sege pai ba ka ban yada yu pai ba ban wara ka jusuk songsuk songsai hendai lada kilong ha tu ko dor te pai ba usadu jing sania di bot pulit ya ka ba ni mano rugin kuah bakan long unta dan kalian jongi ni kerpat cur bak sarkar immediately kedai ban form no ya kene ka police accountability commission thung no chairman
clear no ki member notify no penbana no ailat ba ki pai ba kin yo ban mujor ya ka jing ka jongki lada dei ka jing le bakala jing pulit tu ban lada kan ka commission kadan in song thu ba ki pulit ru kin hap ban adkar ban Penon kam bakat hanya ka bor ka jongki naman kani kam dei ka sin ka manukang itu ba ya kino hikai ru kerja kumto sabo Patukan hearing jong top simen ru kajia kum tu hang ni dang sautu sama kajia kum tu kaning impua bangkan long ka presiden spi bahkan long sa kum ni la long presiden kum ni awar ka jinge ba ya kipai ba solon sari na kata daung ikir pat jur ya ka MBA government bat ikir pat ru ya gini gibi pada ki parties ki baya dan partner lang hak ni ka MBA government ba kin penbor ya ka government ba immediately wan rak no yo tu ka commission kat kum kajing aibor jongka section new polai subsection 2 jongka police act arja sipau